Ya uba Basham Hang Lapens Kembyang Hadian Henryo Benai kum uling do Bapura da u Deputy Chief Executive Member ke KHADC uba Penyat Sing Sim uba Pedro ya ketenat elaka haga jing don lang ka balasa kilang da ki spangut ki pat ba jong ka hima soyong bat ki Executive Member jong ka KHADC uba penyat habakren bat kilat pathai khubor ulai thu ba la suspenyo ba Basham Hang naka kamling do jong ka hima soyong da ka Executive Committee ka barim ka balai lam do ba his preaching son Shila min ba udang long CEM ka KHADC. Ngila shim ya karai ya kaban reinstate lene ban thongbyang ya iba bashim phang thaba ubalong suspended lingdo jongka hima soyong ban shimti byang ya ka kam nadum takasngi kumu lingdo bapura jongka hima soyong te ka kumpan shupen kan mau ba ka jing sha suspend jong ba bashim phang thaba jong lingdo jong ka hima soyong kalalong haka arpho tarik ubanai bakat arja khatra kabumut la suspend da ka isi kabarim haka tu kapor kaba iba HS Shila idang long kum CM bat ka isi ka jong i te lingba kanika executive committee order number DC arpunyo general / hispa khatway arja khatnyo khatra / life pusau bala suspend i kum uling do hapdeng kajing sha tokit lani ka pending inquiry te but nakaliang jong ka isi ka barimru kalathung bandon ya ka inquiry lingba uni u inquiry officer ya ka ba kalapenmi ya ka order number DC arpunyo / general / hispa khatway / arja khatnyo arja khatndai /sanpu khandai sanpun rio dated ka arpu santarik February arja khandai yakani ka order lathung da ka isi yo inquiry officer ba John Dakhat but nakaliang jong inquiry officer ula submit ya ka inquiry report ka ba ula dep ban inquiry ban penbit penbiang ya kata ka jing tokit jong kini ki arkan hon kabamut kini ki complainant but nakam tau new suspended lingdo te yakani ki inquiry la submit syaka isi haka arpusan tarik uni u benai Jun arja khat khandai kabamut yaka jing syak suspend jong u lingdo jong ka hima soyong kabla shimpor nriu benai bat hapok kan nriu benai nakaliang jungi ka isi kalala pendep inquiry bat mentah ngilala penmi ka order bat mai ban reinstate ya uniu lingdo bapura jong ka hima soyong